Kani kadai ke Batisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra sepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Uba Iohphniaw na kasnong marngor jong West Khasios District ulay yo ban ra ya kasong pisa kapasipho Hajar tingka hadien bolwa yo ra ya kanam ladu ha Jingïakop Khwai Dohkha kabalalong hne kasngi galai trek unai weng Hajar khatprahan nan pelok shlong ya kabala penlong da Tnat Fisheries jong sarkar jila pelatip rukum ka catch and release competition. Kajing penlong ya kani Jingïakop Khwai Dohkha kalong rukum sibenta ka Jingïakop ya ka 5th Meghalaya State Aqua Fest 2018 kaban salong hakan riu tarik mentau benai naiwing. Kinong job hakani ke Jingïakop Khwai Dohkha kabalalong hne kasngi kikin tup ru ya uba RB Sing Kharshandi ubala yo ya kasong pisa kabah nyo Hajar sanspa tingka bad uba ar Kharshandi ubala poi haka kerdan kabalai ula yo ra ya kasong pisa kabah san Hajar tingka. Lasam ru ya ki khusnam bayarneng ne ki consolation prize syaki arngut ki bakentup ya uba pi mukim bad uba es jerwa bad lasam ru ya ki khusnam kerpang ne ki special prize syaki nong Khwai Dohkha ki badang kena tam balayo dau hebret wame na ki kendia u badang news nem karta u hebret ban kersalang Kharshandi u badang khatwais nam karta bad i hebret alizi hazel renja i badang rius nem karta. Yakini ki khusnam lasam da u KN Kumar u balong Chief Additional Secretary Tnat Fisheries jong ka sarkar jila. Nakaliang jong ba David Karwan lang Principal ka Meghalaya State Fishery Research and Training Institute kabadon hakisnang maupun ulay ito baka daw bakongsan balapunlong yakani ka Jingïakop Khwai Dohkha kalong ban penbenapai ba balengba kani karukam Khwai Dohkha kipai ba kin sngutu kumno ban penne pensa yaki Dohkha dok penat kibala sedang bendu jaj no menta bat ban am penjat pathar khamtam yaki Dohkha ki bedang khamrit. Terima kasih. Raise the hand like this. Very good. And young not, happiness. Congrats. Program kebangi pelong catch and release angling competition kaba don kame kaba kongsan kalong ba kani kalong ban penbenapai ba khamtam ya kani ka rukom kebangi ile ba bangi Khwai ki Dohkha ko makalong menta kalong bagi babun ki kiwa ki jongi menta ki asa sang ki sudah ban ngimdon ki Dohkha haki kiwa ki jongi kadau kalong baro kalong nangmal ka jing Khwai ka jing penjat pathar ka jongi ya kini ki da gawa tikani ka program kangi pelong menta kesni kalong khamtam ban penbenapai ba ya kani ka wei ka benta ka bakongsan ba kata kalong ba bangi Khwai ki kiwa kalong bala tengingat ki Dohkha ki jongi khamtam ki barit kalong ba kat bala ni nyelek ban pelaj bi ki kiwa ba kin Iohei kin san kawai ka Dohkha sisen kha ka kha ki lak tali ki peleng bala dangi aila di ni Dohkha bakin he kin san kin kha ali sisen ha ka jing im ka jongki kalong ba kani kan penbun biang ki Dohkha ki da ki wa ki jongi tikani ka jing temu kalong ba khamtam nak benta ki pat ba ki jongi bagian tip ya kani rukom ba kumno bangin Khwai ki kiwa ki jongi kalong bangi kwa bun sien bangin yo ki Dohkha bangin yo Khwai ki Dohkha bar bangin Khwai kalong bangin numli tli sia tenrai la dangi ngemla ban kendit benreo kani ko kalong ba ban pelong ini ki kiwa ki jongi sesien pat ki ban ki embiang dengan numla siban po siya tong takadang ni pelong kani ka program kalong khamtam si benta na benta ban persautu ki pat ba ki jongi ya kani ka benta ka kongsan.